Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. U President jong ka All India Trinamool Congress ha kane ka jylla, u Bah Charles Pyngrope, u la ong ba ka AITC kan pynïeng kyrtong lut ha baroh 60 tylli ki constituency ha kane ka jylla ha ka election 2023. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Charles u la ong ba kam don jingeh ei ei ïa ka AITC ha u snem 2023, khamtam ha Ri Lum Khasi Jaiñtia, namar ba hangne ki paidbah ki peit ïa u briew bad kim shym peit ïa ka party. Kumba ka long mynta, u la ong ba ka AITC ka la don bun ki briew kiba biang, bad nalor kata ki don ruh sa ki MDC bad ki MLA kiba mynta kin wan pynïasoh bad kane ka seng shuwa ka election 2023. Ïa mynta, u Bah Charles u la ong ba kum u president jong kane ka seng ha ka jylla, u la sdang ban pynkhlaiñ shuwa ha constituency la jong, kata ha Nongthymmai, bad nangne un sa ïaid kylleng ki bynta jong ka jylla ban thaw ïa ki block thymmai. Nalor kata u la ong ba ki don ki block kiba la don lypa ruh kiba hap tang ban shu pynkylla na ka Congress sha ka AITC. Phi nyngkong eh nga la kwah ban pyndep shuwa ïa ka block jong ngi jong ka Nongthymmai. Te mynta sngi phi la ïohi ba baroh, ki samla, ki longkmie, ki rangbah bad kiwei kiwei ki seng ki la ïa rung sha ka All India Trinamool Congress. Te kawei ka kamram nga ka la dep. Kum u MLA, kum u president pat mynta, mynta ka taïew ngin sdang ban form ïa ka organizational structure jong ngi. Ka mut naduh president shaduh sha ki booth presidents pher pher jong ka jylla hi baroh kawei. Hadien kata ngin sa pynsngew ki paidbah ïa ka rukom treikam jong ngi kaba long very people friendly kein. Ngin leit man la constituency. Phi namar ba ka rukom pynlong meeting sha Garo Hills bad sha Khasi Hills kam ïa pher. Te mynta phin lum beit hajuh shane kam long re namar ba kam jngai ki area. Te kin hap pynlong district wise lane constituency wise kumta ter ter ban pynrung ïa ka AITC sha ki paidbah. To conduct no ka enrollment drive. Yes, conduct enrollment drive. Lem ba ngin rung sha ka block, namar ka block la don lypa. Te don ki block kiba, don kiba neh bad ka Congress, don kiba mih na ka Congress bad ki form ïa ka AITC. Te ngin pyndep shuwa ïa katu ka program jong ngi. Hadien kata te enrollment drive te mynta hi ka la sdang. La sdang. Bad ki blocks ki dei ban pynlong ïa ka enrollment drive. Lem ba ki block kan wan sha u president jong ka block, kan wan sha district president, kan wan sha ki vice president, ka poi sha ki, sha ka organization structure. Phi, nga la peit hangne hapoh ka jylla jong ngi khamtam Khasi Jaiñtia. Ki briew ki la ïohi lypa bad ki la rai lypa. Te ban shu ong ba ngin hap pynsngewthuh ba ka liang ka party ba kumne ba kumtai, kam da don eh kata ka jingeh. Peit kumta sngi ban ïathuh ha phi ngam shu poi pyrkhat ba kin wan haduh katno. Ngi pyrkhat tang 500 tylli shuki la palat ngin ïoh spah. Ha i por ba lyngkot kata u da ka message bun ba kim don hi tu WhatsApp ruh. Kim don ki poi ban dei ba khot. Te mut la dei ba ai public ïa u te mut la control shuh. Te kawei nga sngew ba nga kren bad ki riew rangbah. Ki peit ïa kata u candidate ki. Ngam ong ïa nga ki. Ïa, ha ka politics. Imat ha ka Khasi Jaiñtia jong ngi. Ki peit shuwa candidate te phi. Hadien ka sarum ka seng ki. Namar u candidate lada u biang u briew bym long te pynjied da ka seng te mynñiuh. Te kata ka jingsngew ka la rung ha ki paidbah. Ma kine dei Congress u dei te. Te ba ki ong ngi vote ïa u Bah namar ba u Bah trei na bynta vote, so vote trei na bynta paidbah. That is most important, na so. Ngi baroh, no? Baroh 60. TMC ka dei ka National Party te. Ngim lah shu jied khyndiat nangtu nangtu, ngi hap leh beit full. No, no. They are issue based, they are personality based, there are many factors that determine the outcome of an election. But the primary factor is not the color of the party. Primary factor. That is what I am saying. Em, ngin hap peit u briew ba lah ban poi sha ka thong. That is normal. So, many parameters ngi hap use, no. Ngin hap peit ïa ka jinglong jingman jong u ha ka saiñ pyrthei, ha ka imlang ka sahlang. Kita baroh has to take into place. Ngam pat nud ban pynpaw sha ki, sha ka pyrthei, but it is still in the confidential discussion stage. Te ngam kwah ban shim ki kyrteng jong ki. Sa ki la don ki ba wan. La don, la don. And phi tip hi ba mynta ruh kim lah ban wan namar ka don ka anti faction. Te kita te hypothetically ngam lah ban wan. Hynrei in politics, every political party, shuwa ka election, kin hap fund ïa ki candidates. Namar ba, as per the rules of the Election Commission of India, phi hap pyni ïa ka, naei ba phi ïoh pisa, ba kumno phi pynlut. That is normal practice by all political parties. Hynrei ba phi ong ba ki thied ïa ki briew ban rung sha ka TMC, kata te, it's something which has not occurred. And kan ym long ïa u. Ïoh phi ong ba nga leit ba ki thied ïa nga te kam hap. No. Elections are not expensive. Elections are not expensive. Lada phi trei bha, if the people have their faith and confidence in you, that's half the battle won. Half the battle won. Te kumba phi mynne ha ka kamra hangne Paul, nga kam thied da ka pisa. Te ka jingtrei jingïeit ki wan. Shi tyngka ruh ym don wan pan, wat ka bai kali ruh bun ba phi, ki leit phai da ka kjat. So it all depends. Ba kwah ban theh ka pisa te, un theh. Kumba lada ka treikam, un treikam te, nobody knows. Huh? That is the thing. The main thing, there is, like, kumba nga la kren mynne, ki don bun ki bynta kaba decide ïa ka outcome jong ka elections. Em, ngi la pyrshang, katba la, ngi la pyrshang. Hynrei ïa ka vote share jong ka Congress ruh ka la neh hi te. Mynshuwa u David u ïoh katto, mynne ïoh kham bun. But let's say it is always the case when the government is in power, the advantage is always with the party which is in power. In normal circumstances. There have been other circumstances also, but normally ka shu jia kumta hi. Nga pynlong ma nga i convener namar ba phi ïohi ïa tu por. Dang shu dep jia kumtu i khun te. Ngam shym lah ban concentrate long 100%. Te nga ong i kong police ba ïa phi shu kman bad ki team. Ngan don ha syndah bad phi. Te kumba nga la kren, kumta hi nga la leh. Hynrei ka kam ban hap trei hapoh ka on the ground, nga la ong ïa i kein. Hynrei ki meeting te baroh nga la peit. Meeting step, meeting miet, naduh na Nonghalim Rynjah shaduh sha kut, ha khlem pep tang kawei. Te ngim dei ban kynnoh, briew la jied, la jied. Ngim dei ban kynnoh ïa ngi. We want to work together. It should be for a common cause. That is for the welfare of the people of the state. That is the most important. Then we will work. Then you can work together. But if you work just to further your own needs, then that combination will never succeed.